nga ai khublei bar nga pedeng subhai phi baro shakani ka jing shikri bar haswa ya ka banginyo ya ki jing hikai tung ine shimbentalang ya ka wei ka jing ruai Day ban iet kan ka jing ruai ka bangi ruai menta ka pen kan mau yangi bangi day ban iet ye ki me ki pa ngi ban iet ye ki par lok jongi ki henman ki para jongi ka hikai ru bangi day ban iet ye ki nong hikai jongi pitem le am ka ka hukum ka ba kong san ka ba uji su a yangi hakata ka artli ki hukum ki sno baro ki hukum angta to mlei ngan thap ti na menta ki batte na menta ki bom tip ru kam lele te phin sngap menta ngan pulie na u Matthias kal nong ga ba ar ko ar ga khat ga ba live khandai live ho saw hadu saw pho ko ongkum ni te haba ki pharisi ki layo sngo baula pendu nya ki sadusi ki lailum lang we uriyo sa ti wanaki khnang man tinjo ya u ulakali ko nong hikai kanu ka hukum ka bakraw na ka naka hukum ujisu te ulaya thu ha u men ie ya utrai uba ublei jong me da ka do nuot jong me baro da ka men siam jong me baro ba da ka jingmut jong me baro kani ken ka long ka hukum ka baning kong bat ka bakraw ka ba aru ka long kum kata men ie ya upara marjan jong me kumbaya lade ha kita ki ar ki hukum lasdien ya ka hukum baro bat ye ki nong ye thu lupa kabaning kong ko ong kum no ngin ie ya u blai to ngin tho ang ne ma kabaning kong ngin ie ya u blai to ka ba a pat ko ong kum no ngin ie ya u para marjan kumba ya ladi to ka ba a para marjan to ublei ukwa yangi bangin iet ye ki briu kham tam le lada ki long ki baper kum ta kum ki khun jong ka jing shai tu ngin yai be ban yai em ha kata ka jing em jong ka jing chi sha ka jing em bangin le bha ye ki wei bangin pe i ye ka jing iet she ki wei
Toa mentang aku aban kelia pi. Wei para marjan. Hatu kinde gitu giba sa orang haju hajan jong pi. Hatu kinde giba sa hagaju kadong. Ni giba sa hagaju kasnong mat pi. Ting ini pet menta ujisu uai jubab ya kan ni. Aling ini pet lang menta. Bat ngakwa ya pi bapin sengap bah bapin dup sengau tu. Nang kan ni kajingnya tu kana. Manu kita ki para marjan jongi. Uni ya udai ujisu. Kat ba udang don hasla pertai ujusim kan lat ka kabu banyo hikai ya ka hima ublay. Hakaway kapor la don ubay uriw sat ulayeng bat ulatinju ya u. Uda ong kunong hikai ngan le ayu banyo ya ka jingem bam jukun. Uti ulaong lat ho ayu haka hukum uta uriw sa ulaong men iye yu try ublay jomi daka donut daka mensim daka bor bat daka jingmut jomi baro bat yala upara marjan kumba yaldi kumta ujisu ulaong melayat ho ya kabadai to le ya kani bamenyo lat im Henry uta ubriw uda kwa ban pengsan ya di ulaong ha ujisu unuti ubalong upara marjan jonga ujisu te ulayat hu bar ulaong don uwi ubriw ubalik hier na Jerusalem sya Jericho bat ulaha papadeng kinong tu kibala tu bat kibala syok ru ya u bat kida eno ya u kum ubalayam Di uwe uling do daka bajaring khat ulawan hiar na kata kalenti bat haba ulayo iya u ulaya ya kiarno na u kum juru lawan ya ubay na kijat lebi di uniru haba ulayo i bat ula syupet ya u Ya Rab ulayat kiarno syarut lenti Henry uwe ukenja Samaria katba udang let jinglet ula poi hakata kacaka bat haba ula yo i ya u ula sngo sne ula wan ha u ula spanya ka jingjim snam jo u ula the ha u da ka umpanyang bat kawan nang ta ula bo ya u halor umrat jong uhi bat ula walam ya u syayeng basa pan sumar ya u Ti hakabala syai haba unsalet nyo ula say no artingka bat ula ay ha utray pat ula ong to sumar ya u pat ya ka bamen pelutam ngan sawan siw anda ngalawan pai pat ti ujisu ula keli ha uriusan uno na kini laingot ulang upara majan jong uta ubre ubahap hapadeng kinong tu ti uriusan ula ong uta ubale isin ay kanya u. Ujisu, namar kata ula ong hu. Tukhilet, bat mile mami ru kumju. Pitip ne am hagapor baminshwa, kinong Samaria bat kijiu, kimju ya day. Kia isi bha iwe, kia syun bha bat kimju ya kran. Henry, ling bha kani kajinge tuk hana gaba ujisu u ay hengi, upen i ba uniu nong Samaria, ulong bakloy baniarap. Da kajing ya ki wei ki brio oke na pi menta dan ne empat ki ba piju dom ne be piju isi ba ki ba pishun pim ju yakran dan ki ba ong ho de ne am dan ki ban ong em ngi ki khasi bun ngi chet ya isi ba ya no to ngam ai ke juba henry baro phiatep de ne am henry nga kermen ling ba jong kani ke jing thu khana ngin yo ka jing shai bat ngin kala no ka jing mut jongi mangin long kum uni unong Samaria mangi kloy ban yarap ya baro ki badan kam to menta ngila su thu am u e upara marjan om dei tang kitu gi basa hajari yang jongi om dei tang kitu gi basa hagaju ka dong ni ka shnong henry baro gi bapin i ya ka mensim jong ka jing i
ki badon ya ka mensim jong ka jing le bha ki bakloi ban yarap ya ki badon kam ki ba yarap dei tang ya ki ba itu henrei wat ya ki ba ngim itu ru ta ai bangin long kita ki bakloi ban yarap kita ki para marjan ya baro to mentapan lingba jong ka ni ka jing hikai ngi yo sauteli ki ai to ngin ya pet ka wei ka baning kong ka dei ban long ki bakloi ban yarap ya ki wei ublei uai hangi ki kti ki kejat dei ni am bangin pendon kam ma ban yarap ya ki wei ti ladang imla de ki kti ki kejat ki jongi ru ngila ban yarap ya ki wei lingba ki jing duai jongi dei ni am to ka ba ar pan ngi dei ban iet ya ki wei kumba ngi iet ya lade manu tharai bom iet ya lade baro dei ngi iet ya lade tu kumba ngi iet ya lade kumta ublei ru ukwa yang iba ngin long giba iet ya ki wei kumba ya lade to ka balai ban long ki para marjan babha bon nangi dei ni am ngi sit kwa ba ki wei kin le bha shwa yang dei ni am bangin sale bha pat ngi ya ki wei ndrei ublei hikai yang i kumta ublei uang tu ngin sedang shwa mangi ban le bha ya ki wei lada baknang ma ki wei ru kin yo i ken ba katnu ka long ka badan kam bangi ngin le bha ya ki wei dei ni am to sakaba sau pan bangin long kita ki syakri ki babha jong utrai tu mentapan ngin ya sim bentalang haga jing duai haga jing yalam jong imes pilanti nongrum te lada pidon manu iba pidom iba pishun pisi pimjukran haga jing im jong pi duai mentapan map no blai ba pin penyesuk ya lade bat i duai ba pin long ki ba nang ban i yo blai bat kumjuru ba pin nang ban i ya ki wei tu ini lang show try have sing duai long bala kor khui ka tang phu ya ka jong me ko try me long blai bidai hok ban yo ai ka buram ba jiro nang i kum ki khon ki jong me nga ai ngo i jing ri jing da chi sumar ka jong me ki jing dap ka jong me ki jing em ka jong em laski nga ai ngo ko try be da yo sai sen ko try be la ban ring ban yar ma sim de lamba ka jing e ka jong me nga ai ngo sai sen ko try ka ni ka por ba khlemat ka mata ko try ling ba ka ni ka jing kai ka la yo skau naga tien ko jong mi rai ngai scam ko try ba kan da long ru ba jing gar khu dam ta ki tu ki be skau ka scam na la ka jong hi yang scam ko jong ki ba ngai scam ko try ba kan long ru ka jing gar khu dam ta ka jing em shimet ka jong a ba tu ai ko try ba ka ai ka bangi yo ha ka ni ka step ka ba ta ko try ngin bu ka jing wat jong berkhat ka jong i bar wat ai ru ko try ba kan long bangi ngin long tang kita ki no skau ya ka tien ka jong me han rai bangi long ru kita ki long le ya ka ai ka bangi le yo skau try yarap yang ikut try bakum ki banget ke jong me begin long sisa ko try kita ki ba kuloy masiem na ka banta ban yarap lem na ka mata ka jong ki wei pat ko try ji su bi jong ha bandap ma mi ko try ka jing e ka jong me ka jing em ka jong i wei ko try bagin nang ban i ya ki wei pat ko bagi ngi e jela de ko ma mi aswa mi la ai ka ta ka jing e ya ka jing em ka jong i tu ai ko try balang ba ka ni ka jing e ka bagi den ko try kan la ban ra ya ka jing Rehem jong ka wei pa ka wei ka rampai yang jong ki banget ko try ban ngai scam ko try baling ba ka jing ye kala ru ko try ban ra ka jing suk ka jing ka ban ka yang ka sem ka jong i kan wan ra ko ru ko try ka jing tali ha ka yang ka sem ka jong i kan wan ra ru ko try ka jing tali ha ka balang ka bangi ngidan try yarap yang ko try kum ki banget ka jong mi ko try bangin long sisa ko try kita ki ba nang ban pendam ban pendret ban kun pun ko ngoi ala dia kaman ko jong mi tu ai bangin kop ya ka dur ko jong mi ka jing em ko jong i ka malakas ki ko try ba tu ai ba ka ai baro ka bangi ngile ko try ngile ko pus ngo ba e ya kaman ko jong mi try si su bi jong angi em ka ni ki ski ki badap ta ka jing ya e ba ka jing le ni yu ko try ba ka pop kala nang ban buon henry ka jing e jong ki ba buon kala nang man krian henry try yarap mami ko try ba ka jing em ko jong i ko try bangin long ki brim ki badap da ka jing sngu ko try na mami sngu thu si ko try bagi long kum ni ki bagi long man ta ko try de long ba ka jing e ka jong mi ko try is sngu thu si ko try ya ka jing don kat ka jong mi ko try is sngu thu si ko try ya ka jing is nei ka jong mi ko try ka ba mi a try mi yai tap ka jing em ka jong i try to ai ba ling ba ki ni ka jing yo i ka jong i ki jing yo skau ka jong i ki jing rakat ka jong mi tu ai ru ko try ya ka bangi ngin nang ban pen i se ki wei ngin le bha ya ki wei ko try kat kum ki jing rap ko jong mi bat kat kum ki jing i ka ba mi a try ma la pen pau ka jing em ka jong i try ji su tu hi kai mi ka jing em ka jong i ma la ka ski bangi nang la ko try ban pen pau
ya ka ching em ka baba ka chongi ko try la ka tien ka thale ke bangi kren ko try ha ki kam ke bangi le ko try to ai bangi le ko try na ka bata pan sko bha e ka man ko chongi ya rap yangi ko try bangi long kita ki atiar ko chongi ko try bat ngin long shi cha ko try ki sak hi ko chongi ko try ha ka kam ka cham ka bangi try ngi ta ko try ha ka lenti ka bangi ya ko ni yang ko try to ai ko try ba ki we kin yo I ya ka nuk sa ba pha ko try ka ching em ka chongi ko try ji su be chonga ngi ya rap yangi ko try ba kum ki bangi ke chongi ko try bangin dan kita kaman siam ko try bangin ket long kor lang ko try ha ka em lang ka sa lang bangin ket long kor lang ko try ha ka yang ka sam ka chongi bangin ket long kor lang ko try ha ka balang ka bangi ngi dan ko try khanang ba ka ni ka la ko try ban ya rap ya ka ching em ka chongi bangin long kita ki basan ha ka ching chakri bat ha ka ching em ka jam siam ka chongi si ka dien ka try nga de wai na kam ta ki hap ki barit ko try ki video asngawi ki nei jing hikai ha po ki yang ka sam ka chongi ko try le ba ki social media nga de wai ham yo ko try ba tu ai ba ching hikai ka ba ki le yo ko try ka chong sa ka ching mat jong par khat ka chongi ko try tu ai ka ba ki nang ko try ban pendan kam ha ka ching em ka choki balaski ban gen kop ya ka ching it ka chong mi ko try ka ching em ka chong ki bat kin la ko try ya ka bakin nang ya ka ban pun I ka nu ka sa ba pha ko try ya ka para jor ka chong ki ya ka yang ka sam ko chong ki ba kum chu ko try nga scam ko try ya haba ki a try ba ki be brai sha ka ching em ma cham sim ki la ko try ya ka bakin yai ne ko try kat banang mi ki por try to yarap ko try mata ka yang ka sam ko chongi ko try bangin kop ka dur ko chongi ka ching em ko chongi siam try ka por ka badang sa ai ti ka ching lam start ko chongi ha ka tang chumi chi sung doi kine baro amen Hashwa bangin wai ngakwa ya pi bapinia pule lang bat nga ye ini khot Bible na ka gospel jong Matthias kal nong ka ba ar kat khot ka balai khandai ka baong men I ya upara marjan kumba ya ladi to ide dukhat ibaling kot bhadai neam hendre ide dukhat ibadon kam bad ngidai ro ban pendon kam ha ka jing em jangi ban kan mau shu shu ekani ka jing hikai ali ngini apet lang ye ini jing shna iwe ibaya suriem kum ini ibadon ha kani ka buat
to kan menta to pe ya kan ni menta ngishna ka dor jong ka ban it to hang ni hapo do nuot yang na menta ka ai ka jing i dai nem to hang ni hapo ka tho kum no men i yo para marjan kumba ya la di te menta la da pidan kum ini riban pila ban ta na ni na dien pila ban wa ni da phim kwa ban wa ru pila ban ta lang ai kini kiti kum to bat pin sabu kani ka long ban pen kan mau ya ka jing hikai bangin long ba kloi ban yarap ya ki wei te sai sien pat ngi ai ku ble ya pi ba ro ki balai ngap ya kani ka jing hikai to ublei undan ringkat bat unang yai ker khu ya pi hado bangin de shem bang pat la shem tayo bye bye